To hakani ko por nga sngongu yo play ba nganla banwan ra abyang shafi yagani ke jing hikai ka banga ai kerteng ke Shkor ke Khmat ke Dohnud bat ke Shyntur tenga kwa mentag sngi bangan puli biang yagani ke kitab proverb kalanang ke besau na ke dekhat ke ba arpo hadu ke dekhat ba arpo nyau Kukun tu Shkor gikitin jonga tu pendamel ke Shkor hakijing ong jonga. Wat ai bagi net no nagi Khmat jame tu sumar ki apedeng laga Dohnud. Namar ki long ke jing im ye kita gi besyam iki bat ke jing kia ye ga do jong ki baro. To rikhop ye ke Dohnud yala ke Dohnud daga besumar naba naka kiwan ki jing mi jong ke jing im. Bono name ia ke Shyntur ke bamutulap bat ikir meng Shyntur bamutulap tu bono sejengah name to ki Khmat jame kin kmi shababek bat ki irmat jame ton kin kmi bet sheshua jame to penmadan ia ke lenti yat ki kejat jame bat to ai ban penskam ia ki lenti jame baro wat paino lemne shakaman lemne shakadiang to penken ria ialah ke kejat na ke besneo Kani kerik kitab jong jing start kaba ublay ula ai hau Salaman ya kaban tho ya kani ke jing shai kaba kraw palat ha ka Bible nama da pipuli ya kani ke lanang ko besau barok away pilap bau keren be tang shapang ke jing start te nda bau keren ke jing start upaya kani ke dekhat ka barpo ya ka bangala keren ba Ukraine ga jing sha Shkor Ukraine Japan ka rukom yo I jong ki Khmat ma Ukraine ru ye ga jing long jong ga Dohnud ba nang ta Ukraine ru aga jing dei bat ka Shyntur ka jong nga jong pi ti menta ga sngi nga kwa banganom Ukraine shu ye ga ju ka bangala Ukraine ga Shkor ye ga Khmat menta ga sngi ngene Ukraine kat tu gat ne ya ga ne kabalai berkata gadai ka Dohnud ngaju snotenat bangan perkhat yagane bau ong kumne wat ai bakin lek no nagi Khmat jame sumar yaki hapdeng laga Dohnud namar kilong ke jing imi kita gi besyam ki bat ke jing kia ya ka do jong ki baro rikhop ya laga Dohnud daga besumar nabanaka kiwan ki jingmi jong ke jingem ketika ketien ke ba ngala Ukraine tang ba nama banga puli ke ne ju tenga yat na ke ju I ke lenong tenga mla yat na ke banga num Ukraine ya ke ne ke Dohnud ke bau Salaman Ukraine fi lada fi puli baha haga Bible yo brio habau blay open long yo brio lada pin page baha habau blay open long yo brio lan yo tau yo brio Haka kitab Genesis ke Shyntur bau blay tau yo brio na ke domet pada dia nang tau persat agi tliu khmut jong u ye ke jing persat jong ke jing im baru brio ulang kemensim be im bat ngitip tanggat ta bau blay tau yo Adam bat utau ke im na ke shingkrong ke jong Adam Henry nabi puli na ke testament ke betamai khamtam haga jing pen pau ko bawa Paul udan ngiyo iba uni brio udan ke jing shai namar utho aga chithi ke jong u shekinang sheki Thessalony ke baningkong ke lanang ke besan na ke khat ke ba arpolai la da pin puli pin yo iba ong tiu play ke jing suk ma uhi un pen khot phar ya pi ba to ai ba an sumar kendong wong kumne lightly ya ka men sim ya ka jing im ba ya ka met jong pi shitli klam jing ram ha ka jing wanu jus krizubo tra jingi ka ni ka jing pen pau ka ba don ha wap Paul ya ka jing tau ka jong brio jong blay yo brio upini ba u brio udei u ba don ka men sim lani udei men sim ulong u brio u balong men sim ngan bo dak ta ktien udan ke jing much berkhat ke jing im mangiong but usong usa agane gamet
Today na kita daw na pipet ba ya gani ladang kren ni Dohnud. Pia ban sngot ho ba Ukraine ya kamen sim. Ya gani Dohnud chingi. Ngini ya kam jingai kendiat ya gani na marka ni ga bedon kam ba. Fi ladang kren ga ni ga por ga jingi menta. Kambun sini ngi sngot ho shai na ga Bible. Ba habangi priang yo Jesus Christ ladangi priang yo Jesus ngim ju priang yo Jesus tanga ga jingmut ngim laban priang yo Jesus aga met ngi priang yo Jesus dei haga Dohnud chingi aga men sim chingi but ndangi priang yo Jesus haga Dohnud pio ikat kum naga nega Bible ga ktien ga jong play kala dep kren no pa haga nega ktien ga jong try la singine ya kanega dega bangala jukren haki por ki bomen shua ya gani ke jing shekri ke jong ke jutang ga batamai fi la da pin puli bah ya gani u ongum ne singap u ongum ne ngan puli ne ke kitab Ezekiel kala nang ka balai pun rio but u ong kum ne singap ngan puli na ga khat ka ba arpura arpun rio u ong ini ki kiten ngan airu ka Dohnud tmai pi but kemensiam temai dia ngan bu apa jong pi ngan klau ye ga Dohnud mau na ga do jong pi but ngan ai ga Dohnud do happy fi kani ga dei ka ktien ka ba krau hadu kata ga Bible kani ga dei ka ba u Ezekiel udan ka jing yo snow no play bau play uong ngan penlong ia ke jutang ke betemai. Ngan penlong ke jutang ke betemai. But ndau boleh penlong ia ke jutang ke betemai, Ukraine sepangane ke bau uong ngan ai ke Dohnud ke betemai. Kumlo ke Dohnud jeng ia ke temai de ndah ba u Jisu. U ladep yap aga ding fna but u yap aga ding fna din ulamap igi pop ke jingi but adien bangi adien ba ulami pat u ai ngi ke jingmap igi jang nda habangi yo sngo ge ktien ge jang blay but aba u mensim jo blay pen gendo igi Dohnud jingi nda habangi priang ngi ge tangi kla ka bomon ngi priang da ge jingi ye ge ta ge jing kta ke jong mensim jo blay kat kum ge ktien ge jang blay ka Bible ko ang lapen kapat yangi but abala pen kapat yangi ka ublay uweng no ye ka tu jinglong barim nangi kamot ka tu Dohnud mau ka ba ang ka Dohnud ka ba mlaban sngoto ka ba mlaban yo I ublay ushim no itu ka Dohnud mau but ubu daga but unbu daga Dohnud ka ba tamai ba uangan ai daga Dohnud do api kini ka Dohnud do kamot un ai weng no ia ga Dohnud mau ada Dohnud do kamot ka Dohnud do ka keren ia ga Dohnud ka balwet ka bajam ting kwa bangan pen I fi ga ne ga pori ga ne ba habang keren ia ga Dohnud ka ba u Salaman Ukraine tagal nang besau wang sumari ga ktien ka jonga ong ublay hapdeng la ga Dohnud fi ka ktien ka jong blay barabar kamdei bandan tang haga jabi yang jong breo. Kektien ke jong blay ngi pulia da ke Khmat do jongi. Tang ba ndah ba garung ga jingmut. Kawan ra jing shai ga jingmut kataro ga de ga bakod war ka pen khoj ga jingmut. Tang ba ka kadan ga jing per ka ba krau. Lada kektien ke jong blay ka bangi yos ngau na gi breo gi badon bor ba gi kran. Ne habangi pulia da ka bangi pusan ni kektien ke jong blay haga jing duai. But nda ba ka ktien ke jong play ka yo ban rung ling ba ye ke jingmot ka tu chi ka Dohnud but ka yo jaka ha ga ne ka Dohnud pinyo I ba ka ma pinyo I ye ga ne ka wei ba ublay pe uang ne ngan puli de khat bar punyo uang ngan bu yo men sim jonga po jong pi ban ngan pinya pi gi an jonga ti pin rakhi gi jing bisha jonga pin le ru yiki pin puli ba ha ye ga ne ka ktien ke jong play Pinyo I ba kadai kektien ka ba krau adu kata-kata ka ba ngi hapban da syai nga kwa ba kani kan dalong ka ba syai ka jing im jong pi namar la da pi syai ka ni kan wan ra ya pi ka jing shekri blai ka ba shisha ka ba pindala ban snut ho ye ka jing mot ka ba jilio ka ba dan hapo jongka
Namar pi ipin the page ba na gani Bible. Habau blay ukuran ni gani jutang ga batamai. Uong ni gani giktian. Singap ngene pule ban nga na gani giktian ga jong trai. Na ga shiti ga jong ki Hebrew. Fi ukut biang ni gani ga khat uong gumne. Singap uong gumne. Ngan pule na ga lanong ga bapra. Lanong ga bapra jong ka shiti ki Hebrew. Na ga khat ga bapra uong. Namar haba syam jing duna ki uong akimi ki singigin wan. Ong trai bangan pelong ga jutang ga batamai baga yeng Israel baga yeng Judaro. Om gat bakum kita jutang ya ga bangala penlong bagi kapa jengki hakita segi bangala betin naga kti ngala betin naga kti ki ya ga banyalam no iki naga Egypt na bakim shimla yaine hakita jutang jonga ngati ngala lendet iki ong trai na bakani kalong kita jutang ya ga bangan penlong ga yeng Israel adin kita segi ong trai singap ai gane wang ngan bu iki hukum jonga ga jingmut jongki bat aga Dohnud jongki ngan tho iki ngan long blay jongki bat kin long upat lang jonga fi hang ne pin sa snut ho ba wang we baro uno mika yelo para banyan we baro yelo para da ka ba tu itu tra ba baro ken kin itu inga na do berit tam adu bekrautam fi ke uang nabaya ki jingis nabangan isen ai ki jingle boman jengki bari ki pop jengki nganam ken mashu da ku buang ga jutang ga batamai upun long rim ya ta ga banang kong tikata ga banang rim bat ka banang temen kala du no fi kani ka ktien ka banga puli yang ni ngakwa nganda pun syai biang fi wat lang ala juhi ka ye gani haki por ge bomen shwa rengan kren biang ka khndiat khnang ba pinio e ga tu go buang haga banga seng nong rim nang tai na ka gospel na ga kita proba nang basau ka bo Solomon wang recop e ktien ge jong play haga Dohnud fil da pisngot ho kum nung ila ban recop e ktien ge jong play haga Dohnud la da ga Dohnud jeng ge dang long ka Dohnud mau pinum la ban ri ge ktien ge jong play ga Dohnud la da ga Dohnud jeng ge dang de ga Dohnud ka ba klempat kapat pinum la ban bu e ge ktien ge jong play ga Dohnud jong fi na ga daw nga kerpat ifi babin snap ba i gane na mar ka khamjliu le se fi da fi pej ba ne u plelo dep kular pa u ong hang tu kitab Ezekiel mga puli mentan ula dep ong i gitu ktien u ong ba ngan bu ya ka ktien jonga mo hapo ka Dohnud mo ngan bu da ka Dohnud do aki fi u ong ngan tho ya ki an jonga bat ya ki jing bishar jonga da fi puli yang ne Hebrew ong ngan bu ya ki hukum jonga ga jing mo chuki ba da ka Dohnud chuki ngan tho fi da fi pej ba ya kani ga dai ka bala dep kren lupa haga Bible Lapin puli shushu na nikitin ke jong blay pinyo I bayakani ke jutang ke batamai la dep keren lupa da ki prophet ki bobon sengap ngan puli na kani ke kitin ke jong blay uong kumne uong ke kitab Jeremiah kal nang ke balai puway lapi puli na khot ke ba arpunyo shwa jong ke khot ba arpunyo hakani ke Bible ke bangi puli mangi na jorong ke tho ke jutang ke batamai Nakata ka daw ka jutang ka batamay kaday ka ba mday ka ba kren tanga ka testament ka batamay kaday ka ba ublay uladep kren lupa aga testament ka barim iya ka jutang ka batamay ngakwa ba pindayo ikata ublay uladep kren lupa iya ka jutang ka batamay aga jutang aga testament ka barim uladep ay lupa au Ezekiel uladep ay lupa au Jeremiah bat lakut ikata ang tayo ki Hebrew Tongan si puli kendiat ibiangi ngene kitab Jeremiah uong kumne. Naga dekat ke lenong ke balai puai, dekat balai puai. Uong kumne. Kami kisnikin poi ong trai ngan tau ke jutang betamai bagi yeng Israel, bagi yeng Judah. Om kum kata ke jutang ke bangala tau bet ki kepajang ki kesngi bangala betini ki naga ketiban walam ki negeri Egypt. Ia kata ke jutang jangan ngasngau lengo ia kene ba ngala ngan peni ibiangi ngene uong. Ia kata ke jutang jonga kilapen keng. La ngalong utengai ki ong trai. Fi ia kata ke jutang ka bau blai wete bagi kon Israel kata ka ke jutang ayu ka jutang ka jong Moses ka bau wete baru blai. Blai ngam banau wete jutang baru Moses. Kane ke jutang ka bau blai wete baru Moses ka bau bat ki kon Israel. Mdai bat ngi ki gentle. Ublay ni ulah ada keren lambau Jeremiah wong ia kata ke jutang jonga kila depen ken hang ta ngakwa bapin snutho beteng-tengi dang bat ia ke jutang ke jong Moses
ngi pentrai kamangi ya kaba ublei hang ni wang ngan ai no daga jutang ga batmai namari ga to jutang ga bangai te baru Moses bagi kun Israel la depan ken naga daw nga kwa bapin shai ha bapis ngap tin ga joblei nai shu puli ga Bible shu ngap kum to khlem da sngo tho nga kwa fin de shai nganget pinget bagane ga tin ga baong ya ga daga jutang jonga kilapan ken Tapi puli gini ke jutang ga boble te baru Moses bagi kon Israel. Ta baki kala depan ken mangi pangirang kwa mani peniang gomno. Ta kadau ngi wan ra biang ngi katuan ni ki bangim dai ban le ngi practice hagane ga pateng ga jingi menta. Hagi balang jingi. Ya ga bangi klam les ngot kho ngi bo lengkor ga baki ai gi priyo. Dei na kita daw nga kwa nga nong fi page wong kumno hagala nong ka life way Jeremiah ga khat ka life line ngan beteng wong and rega ni nong jutang mangan thab ka ying Israel din ta gising ong try ngan boy hukum jonga gi benta gi bespo jongki ban ngan tho ika ga do no jongki ban ngan long blay jongki ban ki nong gi brio jonga fi ga ni ga dei ka ba khrau palat ga ni ga jutang ga batamai bo blay ushimno i ga do no ka barim baru bo ga do no ga batamai Bandau bu daga Dohnud ke betama usat ho ikutien ke jomplay haga Dohnud. Lesi kene ke secret labanono kede ke beri na ke beri tam. Kiba uplay ukwa ban peni ba kwa yangi. Bangin puli yaga Bible kum ki beriau haga testament ke berim. Dan ki jinghi kai wat aduk menta ki bagi beriau ki shule niam le rukom. Shupule lendet nang ta shu recite lani shupule gitu ke shu sakut ke jingmet betang ladap gitu la khoi ladap la shule ni am ka mala por kata kam dei ke jutang ke betmai ke dei ke bau ong hang ni ong kinom hikai shu wei pu wei la paramajan kinom ikren shu ban ong itho yu trai number baro ki itho yu kene ke kren ke ebite ke kren ye kata ke jingi jan ke jong ki brio banu blay ha ke testament ke betmai kam dei shu bang shule ni am shule ra lang bro shule ra mo shu puli nang to ki mauleng kini ap itu hukum shu puli lot ke to bro na ta shu dua ngam kwa kum ta wat adu menta dang dan ki brio ki bo puli ki jing dua yu trai shu puli ter ka shu dua jo ban tia na kwa ngan ong fi ne ke por nai le kum tu ha ke jutang ke betmai blay kwa ya ke tai ke tien ke jong blay bakan da rung ha ke do not bat kan da shai ke dar sngap ngan peni fi ne ini ke dei nong rim dan ki brio ki besat ke liang ala se piru ki besngap ne ke por pisat ke liang kani ke dei ke bang kwa ba pin shai kan lo ke jimen to ya fi dan ki brio ki besat ke liang ki ba ong kum ne kumno ngila ban ken mau ya ki khat Bible lane ye ke lenong lane mo ye tienu blay hak ang aga jingmut chungi kumno ngila ban ken mau lendat iki kumno tarang ngila ban ken mau menangi pulia nama ngayo baki dan ki brio ki ba shamshitom ne bakimla setia ban ken mau lendat ye ke tien ki jomplay ki bopli la persang ban puli ban khun ban puli lendat ndrei tang ar kentala klalot lesigane sisngi dia asngi kalakut bat dan ki beri ki perkhat ba kindan ke kenja method ayure ke bangila ban puli bangila ban kin mau lendet nga kwa ngan ong if ha jing so thu janga ban puli lendet e Bible kede be don tang khandiat ki brio ki ba khamlong kham kerpang la banong ki ba don ke memory ke bakhlain lane kene ke bor kan mau ke bakhlain ki bala ban puli lendet e tangam nyau pen kede ke bakrau tang bala nang ngakran hi pat ba salon sar kalau kau ya ke Bible bapin pulil net bapikin pinkan mau sai ka nama balai kani ke Bible ke klemut setia klemut ya kani ke Bible bangin sia puli ka bangin sia la lendet klemut kumta ka klem tho kumta ke Bible ublay uong hang ne ngan bu ya ke hukum jonga kamut ya ke ketin ke jong play
hagi benta hagi besepo ngan tho ya ka ga Dohnud jongki ban ngan long blay jongki fi ndala tho do blay ya ga ktien ga jong blay haga Dohnud kataken ga dei ke beri tam ke secret ya ga jing bapila ban kin mau ktien ga jong blay la ga Dohnud jong pi ga dang long mau pila ban long kristan pila bin krantin jong blay pila bin yakit kama jinseng pila bin pule bible pila bin tho gi diary pila bin pule le se gitu ki jing ai jong ki brio mo gitu ki jing tho gi bobon ki rukom shna jong ki brio perthai bobon ki kristan ki bhi kai ban pule ka kalenda nang ta ban bo ka to khat ter ki rukom bobon pila bin le lo di kitan rai ka rung tang ga jing mo jong pi bala da ka Dohnud jong pi ka khlampat dei ga bala khapat bat u blay khlampat yo ban pentamai ga Dohnud Finio iu blay umla ban thoi ke ktien ke jong ke Dohnud jong fi. Bat la dau blay umpat la ban yo ban thoi ke ktien ke jong ha ke Dohnud. Ke ktien ke jong blay ke bopi puli ke umpat la ban sa ha ke jing mot jong fi ke jano. Andrei ke no ke ktien ke bau blay ula thoi ha ke Dohnud ke ja. Na kata ke daun ngakwa nganda ya jengai ko mengaladep ong kini kita ki jingi kai ki ba kordor bha ki ba ngakwa ba pendeshim kia. Pet uong kum ni ngan puli ngap upol habu tho ke jutang ke betumai uong kum ni ha ke sithi ke ba ar korin kalanong ke balai tengini puli na ke khat ke benengkong teruang ngis dang pat banero ya lade nengi don kam kum ki wei ki sithi ro shepi lani na pi pe uong kum ni ma fiken pilong ke taga sithi jongi ya ke bala tho ha ki Dohnud jongi ya ke bala itho bala puli ri brio baro kane ke krane ke jingem ki papau shina ba pilong ka sithi ukres ya ka bala 3 minute dangi ya ka bala tho om da ka sia henry daumen si mu blay u ba im mdei shu hagi maulung kniap henry hagi dolung kniap ka Dohnud ken fi mdei shu hagi maulung kniap jong Moses bala tho ani puli lendet igito wang em u blay u la tho daumen sim jong blay u ba im uthom dei shu hagi maulung kniap Henry haga Dohnud kniap jong ka Dohnud ken kata kadai kabari tam jong ka jutang ka batamai penyan puli luang kajing shani askem kat kaningi dondo Chris yo blay om na bangilong ki babit na ladi hi ka ban perkhat iki iru ko manapo ladi hi Hari ka jingbit jingi ka lang no blay ubla penbit ingi ban long kinong yalap ya ka jutang ka batamai hang taro nga kuangan ong biang sa sisien ublay ukla penbit yangi lani ula ayangi ka jingbit ka jingla ban pelong yangi kinong yalap yanga unong yalap banganum te unong yalap ya ka jutang ka barim tas ngau bakata ngayo idan ki brio ki ba duai bu blain pen sle ta kren patang ya ka jutang ka barim wara biang ya kitab ka jong Moses kren biang hikai ki brio bikin le ki tu ki ege but ublay upola ni wong ublay ulapen bit yangi ya ka banlong yangi kinong ban pelong yangi kinong yalap ya ka jutang ka batmai pe wong lo om ya ki jong kadak ndre ya ki jong mensim namar kadak ka peniap ndre tau mensim upen imken dua ya gane ka por bo play un ai fi ka jingsha ya gane ka bang kren namar gane ka tien ka bangan ka bang kren jipi mena singi dai ka ba khamzleu le se ka ba khamsngot ho ruba ba pin sngot ho ya ka tu tien ba bo ia ka ktien ka jonga apedeng la ka Dohnud ngaju perkhat ia to kumno terangan bo ia ka ktien ka jong blay ka Dohnud bahaba ka Dohnud jengi ka dap ta ge ka pamlau na ka daw da filasut ho ikane bo blay shuabo un bo ia ka ktien ka Dohnud ukwa ban pentamai shwa ia ka mensem jengi ia ka Dohnud jengi ba un tho ia ka ktien ka jong blay ha ka Dohnud but yangi kibala kelaba mod ublay ula penan kam ula penangi ki nong keren tin ki jong blay u klembo bangin keren ke jutang ka barim ula bo ingi bangin keren ke jutang ka batamai but abangi keren ke jutang ka batamai ngim keren chu igi jong kadak fitip kene ke boong kadak kamut kumno nganda pen shai fi nama dona pen jong fi le se pim sngot ho fi haba keren ke dak u keren khambun sin ya ka tu ka hukum kabau blay ulat ho haulum Sinai hau Moses kitu kispokum
But iki weiru ki hukum ki bedan hagi khon Israel ki bala thotter. U ong ba ngi khlem long shu ki no yalap ki jutang ga rim rei ki jutang ga bthmai mdei shu ki to ga dak mdei ki jong men sim namar ka dak ka peniap. Kani ka kren ba ka hukum ka peniap. Rei men sim upeniam ken. Fi ka tien ka jong blai ka ba pio da ka ba tho u men sim ga Dohnud jong fi. Ka ba fi da shai ka dar ka ba long jinkman ka ba long jinkia ka ba long jinkpelai fi. Anda fi kren ya ka ka tien shaki weipat. Kata kekelalang ke jingim. Henry ketien ke berpisupule dan gibri balik kiran ni ketien ke jumlah juta am tu. Haga dairi ngam ong banginum thongar ma tho. Tama wat penlong ka gadak. Nama lada pisupule kum tu si gibriu. Bero unya yo thia bat bero unya bat bero thai. Henry la pikiran ni ketien ke bobleu la tho aga Dohnud. Bar pikiran kami na ga Dohnud ya ga ega bobleu la tho. Pinu i tu ketien kan lang jingim namar ka tu ga de bala tho dau men se ma khoi. Ta balai uang ni kena ketien uang ban baula penlang ni ginong elap ki jutang batmai om ki jong kadak ndri ki jong mensim nama kata kadak ka peniap ni tang mensim penim ken pe uang ka khat benyau uang handrei la dak ni ki jik peniat niam ka jingyap ka keren ni ka tu ko por ka jong Moses bala tho bat bala mut hai ki mau kala long ha jingting shan kat baki khon Israel kimla shu ban kmi shan ye ga Khmat u Moses na mar ga jingting shan ga Khmat jo ka bandam no kumno te ba ga jingpnia niam ka jo mensim ka nam long khamtam ha ga buram na mala da ka jingpnia niam jo ga jingpen ram ka long ga buram khamtam sibon ka ga jingpnia niam ga jingpen san ka palat ha ga buram namar ya gata namar shisha ya gata bala penan buram shim la penan buram shu ga ne naga binta gata ga buram ga bakham ko namala da gata ga bakham dam namar gata ga bandam no kalalong ga buram khamtam shibun gata ga bayaisa kalang ga buram nga jupur khat e ne ktien ba empat dan tarai mano ubanut ban keren kat u absol pol madai na gata ga daw gi jiu ki num pediang u absol pol dan lele namar ba uong igini kiktien uong ingim dei shu ginong yalap igi jutang ga barim regi jutang ga batamai om shu igi jong gadang regi jong mensim but udah keren ya gani ga jutang ga batamai aka rukom ga bakam uong ka jing peniat niam ga jing yap hilapin mudur bagatu ga jing shakri ga jong Moses igi khon Israel ka rukom bu igi tu gi jing peniat niam hang tu ga dei ga jing peniat niam jong ga jing yap the ministry of death ang in English. Fi don shibon ki badang persyang ban kli ya kani the ministry of death. Nang tawang sa kumno fitip uang agad khat ka ba kendai jong ka shiti ka ba ar ko rin nang balay uang. Namalada ka taga jing peniat niyam jong ka jing penram agad in English kong. The ministry of condemnation. Mudurfi ya ka tu ka jing shakri ka jong Moses ki kon Israel. U ay kerteng ya ka ministry of condemnation. Ministry of death but the ministry of condemnation. Ka jing shakri jong ka jing yap but ka jing shakri jong ka jing penram. Nama balay ka hukum hi ka penki eme ka pop but ka hukum hi ka warai ka jing penram. Hadu baunut ban ong agal nong agad khat ka bakhat ar uong ini kitien. Namar kata ngi dan ka jingkerman dagane badru ong komne ngi keren slur balay uong keren slur. Namar ki Israel kin lent hemma awat yo nunu brio banut ban keren komne. Baunut ban ong komne uong ngimlong ko mo Moses. Pipin keren kum tayo ki kon Israel yo Moses te kinum siya. Ano yung polo not utho ang niwang ngingim lang ko mo Moses. Ubabu ka jingka ka Khmat jong uknang bagi kon Israel ginom yok ni syan iya taga bakut ka bandam no. Baru soong
Rela pen no ige jingmut juki na manadu adu kan ige singi abo puli ige jutang berim. Kita kajuk ke jingka Khmat kadang nyai sa krem telot no. Adu mata ige singi lada ki priyo gidang puli hidang penteri kami ige jutang berim ke jingka Khmat kadang dan. Naba hau kris la pendam no eka. Shisha kan adu kan singi abo puli Moses ke jingka kadang ne aga Dohnud jangki. Masunat baik ni uang. Hendain indakan na pai Khmat show try on lot no. Ya kata ke jingka Khmat. Hangas ngotonat palat ya kan ige lenang. Nagtakadaw na pipuli gitu kita approve si pulim tu si ong ba ngan bo kitin ke jong play la ka Dohnud pin bo no kitin jong play la ka Dohnud la da pimpat ngot ho igini ki igi kani ga de ke jing tho ka bajulio bai ka kitin ke jong play ban bo ka Dohnud mla mangi de mun sim jong play bara ye ka kitin ke jong play ha ka jing im ka jangi de mun sim jong play ba tho ye ka kitin ke jong play ha ka Dohnud jangi the day na kita daw nga kwa mga nong ifi di ka po puli ka Bible puli yan ajing mat mga nang ni puli da ka Dohnud ka badwai lada fidei ki bampat kala ka bamot siya ublay uang yo Nicodemus kala bamot kapat siya nama menom yo i but menom yo rongro agi wigante menom yo ban scout ho iki bakin jaman siyam na kaktiyan ka joblay Tapi kwa bagaktin ke jong play kan sa ke jing im jong fi. Tapi kwa bagaktin ke jong play kan ne aga Dohnud jong fi. Perkhat bahai ke ni ba pidan kam ban IT ialah ke jong ke Dohnud. Ba play un shimno ike ke Dohnud mau. Un bo ke Dohnud do. Ban daw la tho apa ke Dohnud jong fi un tho ike ktien ke ba im daw man si makhoi. Ban pinyo I ba play. Ula yak ke ban le yak ke kamba ke jing im jong fi. Lada pi ailat ya kekhtian ke joblay sengap ngan pen fi biang ya kini ke kita proverb kelanang ke besau kedai kekhtian ke besau tanat uang wat ai bakin nek no nagi Khmat jame sumariki hapdeng la ke Dohnud namar kilong ke jing im ya gi beshem ki bat ke jing kia ya ke do jongki baro Rikhop ialah ke Dohnud daga basumar nabanaka kiwan ki jingmi jong ke jingim. Ta. Kani kadai ka bangakwa banganda keren baha kum ke kenja jing pelaru kendiat. Pi ngaju yo I kani ba. Ka ketien ke jong blay ka ba mi na mensi makhoj ka ba utho aga Dohnud jangi. Mdei tang ba ka shy, mdei tang ba ka scam bat ka ne angi ba ngikin mau sai ka. Reka wai ngalap banda bengidan na po ka jaka jong ka jingele jong ki bot jing dum la ni kanu kanu ka bate ka jingmat ka papan kelumar la ni kalaban long hadu ka depression ne ka jing mo ka kalaban long hadu ka jing pang ka met ne kanu kanu ngayo I ka ni bahaba u tho ni wong namar kilang ka jing emmi ki bisham ki ba ka jing kia ka do jong ki baro ngayo I ka ni ka da dai shisha Shamala diru baka ni ka dai shisha ngangay don ki briru ki basngot ho I ka ni bala da ka ktien ka jong play ka bala penpao la ni la tho daw mensi mukho ka Dohnud ngayo ipi la da pi shim ikabat ka rung shi ka Dohnud ka plia wang ya ki jing dum baro na ka jing mat ka bedot ki jing dum baro ki don ki jing khuslai ki jing te jong ki jing snosi ki jing im jong ki brio hari ka wai ka ktien ka bami na mensi mukho kalaban dekat lut ya ki tu ki bol batte baro na ka jing mat jong brio Bat ka ba ar ka ba nga siyam ka day ka ba shisha ka ni? Ba na ba kaktin ka jong play ka ba nauman siyam jong play ka rong siya ka Dohnud. Ngayo I ka walam shisha I ka jingkia aga do. Kataka day ka ba nga experience ka jingim? Nga experience lasi nga man siyam ka ni
Aga jing im la jong la ni yang ni ki wei pat. Kano ko banga shupuli kum tu banga shutip daga jing mut. Kam dawan rai aga jing pen kia. Daga jing pen kia kawan. Nda ba ka tin jong play ka pa mi naga Dohnud. Karung sepo. Ngaju kendo jing pang lagi snam gi baladap. Ka banga lale kumno ngam lai. Ndai nda banga syong marway ban pulia Bible bat banga tuai. Nda ba men sim jong play ra ka tin ka jong play penyo ngau shi ga Dohnud. Dengan yo ya kita kalong ka ka bakrau palan. Maka tu ka jing pang ka kia. Kitu ki jing shitom baro ki kendri alut. Bat ka ketien ka jong play kadai. Kadai sisa ka white lam aliang seti ka bat khat lut baro. Jing pang ka jing krau men semba man ka bot jing tom. Dai na ka tu daw. Nga kuat bapin pej bahaya ka ni ka jing ikai. Baga Dohnud jungi ka don comeback. Ya ka ketien ka jong play. Pinapuli wat yu David ru uang ya taong try pentemai ka Dohnud junga. Malay papan temai ka Dohnud. Nomor ka Dohnud ka tang subakla ka rim. Ka ka yaw, ka kelarukom, ka laniam. Dan gibri bayat sa da kata. Mapinyo ila da gayat, piyay sa kam dan jing shay syu ka ketien ka jong play. Tinga kwa aga ni sngi bangan karen ni fi ya ka ni jing shisha. Bahaba uang ni wat ay ka late na nagi Khmat somari ki apadang la ka Dohnud. Nda ba blay la karen sa ka Dohnud ka jong fi. Pinyo iga jing im jong fi kan keladur. Mat la da pikiran ya ki wairu. Ka ketien ka jong play. Kawan rajing shay. Tinga nget kalong ka jingger khu bakrau ya pi. Haba fi ngap ya ka ni ka jing hikai junga. Ngalamut aga jing shisha bangan penkut ya ka ni menta. Da ka bangan penkut bat ka ni ka Shyntur ka ba mutulab. Di kam syasyu ka por. Dengan kuat bangan penkut tang haga ni ka Dohnud menta ka sengi. Namar ka Dohnud jungi ka don kampalat ban syai. Bahabangi syakri yo play. Sengap ngan syupeni ya fikan diat. Ya ka Dohnud kat ku mujis kris. Uong hau yo anis kalau nang ka banyaw ka dekat ka balai banyaw teteruang. Haga sengi ka bakat do ka sengi ka bakrau jong ka jing kawai niam. Uji suyang pertau ong la daw nunuru usngos liang ay baun wana ngaun diru. Jaro banget nga kumbala ong ka jing tha. Ki wa ba im kini tuot no na ka Dohnud jong o. Ya kani ukuran jepang mensia me ubaw ki banget ki sepediang. Fi kani ka day ka bang ngakuang anong fi mensia bat ka Dohnud baru mensia. Tapi pej ba ka ketien ka jong play bat ka Dohnud akata ka rukom fi. Nakata ka daw da pipet ba kani ka jing tray ka jong mensim kam da day ya ka ba shabar jong ka mat jangi. Au no kam da day ni ka do jangi. Ngi shu feel ka ngi os ngi knyo ngi mongi tersan ngi dan ngi bakalon akata ka rukom. Ndai kat kum ka ketien ka jong play hi. Ka jing tray ka jong mensim ba khoj hi ka day sya ka Dohnud. But nda habaw mensim jong play ula yo ya ka Dohnud. Nang ta naga Dohnud jangi ka kelalong ka wa ba im. Ka ba mi ya ka ba kanong ka jingker khu. Syaki babun bagi beriyo. Hadu mentay ka sengi dan sibun ki ba ka klemi naga Dohnud kami ba naga kli. Bat ka ba mi tang naga jingmut ba naga jing start beriyo. Kam day naw mensim. Kam day naw play. Ka day tang naga jingla beriyo. Dengan kuat bapin na sengut hu ikan ni ka bangga keren. Baga Dohnud ka day ka jaka ka boblay usngo ba. Tangin ito ay. Kupa nga ay ngo ime. Mamelong blay bakraw palat. Melong try. Ubapin siya ingi kaktiyan ka jame. Bat nga tuay bakini ka priyo ka basngap. Bakina tikina baga Dohnud chungki. Kaday ka pa malaweng no. Ika Dohnud mau bat mebut ka Dohnud to.
mela weng no ega Dohnud ka berim, bat mela bo de Dohnud ka betmai. Mela tho ega ketien ke jame, haga Dohnud jongki, bat baka Dohnud jongki ka dan ega ketien ke jame. Trying a islet shemega buram, haga kerteng ke jong chisung ituai. Amen bat, amen, amen. Dobleun kur hui pi, bless you.